Parlok PE sai sien pat ni priang ye fi shakani ka channel jong ka 24/7 House of Prayer lani ka ying jong ka jing duai shakani ka jing yakren hagani ka por te pastor kumba pi judon rengkat man ka por ban yakren lengba kani ka channel ngapriang sobha ye pi haga kerteng ka tiang tam ka jong trai jisu Congratulations. ha ta te ka benta ka ba ni yakren ni ka por lani ka phang ka long ka jing pen khia ka jong ublei ya ka ri Hai. ta te nga kwa ai ka ban bu kum ka jing lam prang ni ka por te ko mang yo i ka ni ka ri ka jungi kham tam e ka khasi jantia garo ka ni ka jala ka jungi yo i ka we na ka jing pang ka ba ngala banong ka ni ka jala ka jungi kumbala don ki report mo wat na ka neka baong katakan niti ayok lani kiwe ki jing ai jing report ki babun mo naka sorkar tenat sorkar naga India ni kita baong ki agency ro long ba kani kade kata ka jela ka ba duk tam napdeng ki jela hagani ka north east lani wat ha India ro te nang ta susu rung i kani ka jing pang jong ka jing kerdu kam ka jing kerdu jam jong ki kun samla wala kila nangla start kila dep ki kerdan ki ba sejrong hagi ba bon ki jing puli ki jong ki Henry Kim Yo Su ya kata ka kam kumba ki dei ban yo kat kum ka kerdan ka jong ki nang ta wangi pai haga jing ya dei ro ka ba ki nong rep haba kila penmi wadi ki mar ki mataru Henry Kim la i ka ban yo i ka dor ka ba dei te haba ki rep kum ton lor ba duk kumong nang rap kinang kelas serdep lawan ong ko mo kektian kasih mo te nang ta suruh ka kamai ka ji hagani ka jala bon kalong ba ki kiu de ki wei pat ki bri ko wan nabar ki try jala kinang hiar batang kato kan ne kita gi badon haga bor sun syar kumang yo i kinang rius pa kinang kiu penban te kat kum ka bible pidon ayu ka khubor halor kani kai ka jobab ka ba bhatam yau pajba kumang yu i ka ri India la ai ka bor da ka constitution hi jong kani ka ri India bakin don kata ki ikhtiar kumno banyo ya ka bor jong ka pen kya kai ka pidon ka point ka baning kong halor kani Hai, congratulations for sure. Te kane ka de ka jing kren ka bas tunat namar ba. Hi ni kemen man yo man ye kren ni kini kum ki ke mo pastor ni kemen namar mangiru ngi de ki benta ni ngim de ki candidate nei ngi de mangi hi badon ka bor ha ka ti ku mangila kren te si sen chapang ka iktiar jong pajba te ngi kren ye gani te kuma phila kren manta sisa ki jingpang ki bomla ban nyeu ki don ha gani ka ri jongi mo ka jalam me khalaya ga jongi te ka don kam sisa ka jingpen khia larangim yo ya gaji pen kia kalong syakaban ke generation ki banang wan chuchu ngalaban ong kalong ka bas ngau sangsot ngalaban tenak ta kadau ka don kalat ublei ngeng ukren nga aingu ublei ngai i moha bang ukren ki nong comment so babon ngai i ki kalong ka pan pau ta ga jing ngau jong ki kalong babon hi ki yam ki ut yam ki ut ki ngau ya kata ga jing don kam jong ga jing kalang ya kata ga jing pen kia te kum ta ka ni ka por kum ba pila ong ba kai ka ta ka pon ka baning kong ini apek hang ne ngin sim nuk sa mo pastor na ka ni ka judge bandi Israel kumno ki le ki judge bandi Israel ublai udil ya ki ha ka ba ya dei bat ka ba shabar hi ka sinchar khadar te kum ta ka ri haba ki briu ki nong sinchar ki ya cha ka hok ka ri ru ka roi ka par wan ra ka jingkhia lela ta ki le boman ka mot ka wan ra ka jing tim ki hang ne ngin pech ne ka tin jong blai kai ka bangi dei ban le nang ba ka ri jongi kan yo ye ka jing pen khia kani ka dei ka kitab ar ki chronicle kala nong ka ban nyeu ka de khot ka ba khat sau ka ong kum ni la da ki briu jonga kabaning kong kolong ngi ban kenmau ye kan ni mangi ngi ong ki judge ban riu khasi ngi ong ki judge ban riu tibriu tiblai kadai kani kadi ka state kani kadi ka jela kristan kadi ka jela jong ki bangai choblai te hang ne long la ki briu jonga
ia kibala khot ke kerteng jonga kin penrit ya lede kamaneng kong haban penrit pidei unong sensar pidei bos start pidei bobi akmat bulai haban penrit kimla aban king bos akmat bulai ladangi don gejing pene akmat bulai kan don gejing ke bakrau penrit nang takabar kalong kin duai ru kinong sensaru kide ban tip yu blai namar mangi kinong jit ngile keren sin mangiru kiba budget ikitu kinong sensar ngide kiba tip yu blai kumnong in jit ik bom tip yu blai takadaw ngidon kam ikita kinong sensar kiba duai kumolong hangni ke jing thok kalong hakapor jong Solomon ubri jong blai ba tip yu blai deru sim nong sensar nang talong bat kin wat ya khmat jonga ngidai ban wat ru ya khmat ka jong blai ngimdai ban chulek kum tu ban lek thebot klem da dwai klem da wat ya khmat blai nya ban dwai bat kin paino ne kelinti boman jongki lada don kata kabam sab bompong lada don kata kale thok le syukur ngin paino na kita baro ngin bread no kita baro nang ta blai wong kum no kumta te ngan ngau nop neng ong ublay bat ngan mat pigi pop jongki ublay kuloy ban mat ko kinong sensar ko ki briu baro ki kristangan lane baro ki briu ngalaban ong ublay day ban map te ong om day tang ban map ngan pen kia ru ye kari jongki hangni kadon ka promise ka tin jong blai te balai ngi kren ye gani ko ki bio sngo bad yu i pajba balai ngi kren ye gani naman ngi don ka jing yu i kadang don jing kremen ye gani kari jongi nak tak daung se kren ye gani ye ka jing pen kia ye gani kari jongi ngi da kwa plat ye gani ngila dua ye gani man ka singi met bat singi ngila dua ye gani nak tak daung sngo scam bat ngi kwa man kren ru namar bangin yo yang ke jing pen kia teng IT bi to ku lai sibun pasa ke gwa plapen I naga de khot jong ka tien ka job lai maga jing pen kia kumba ngala jer ka teng ite ke jing duk ka jing kerdo ka jing janjar la ki nong rap la ki nong khai la haga jing ya dei jong ka jing ya haga roi ka pa haga ri baro ka wei kalong ningkong e kalong kiba pai bat kiba penrit thau blai kiba wat khmat jo blai nang ta kiba pai no na kalanti boman teu blai la ong map ikipop na ka bau sngew ye ka jing doai jongki bat ka ri kan long ka ba koj ba khya mut ka ba man ba ka ba rius pa ka ban kiu sejrong ha ki ban ta baro te kei ka ba ngakwa ye ka ban ye kren ro pasa ni kapor te lada kari ki jongi lani ka jela ka jongi khamtam lani wat hakari barok ka weru ala banong hakani kapor lada kini ki paip ba kumbang laya kren pang kani ka bor ka ikhtiar jong paip ba banjit komangitip hakani ka ribe iet ka jongi yang ne India mo te ngidon kani ka bor lani ka ikhtiar kabau pajba un ai bor ban wanra ya kajing sensyar kaba bhan ni kaba sniu kaba roy ni kabom roy kaba riuspa ni kaba duk kaban wanra ya kita kijing pahu pahai ki kam ki jam ni kijing trei jing ta hato lada upajba hagapor ba penlong kajing ya jit ngalabanong nadu rang ba snong ni MDC ni ne u MLA nu MP ni kino baro ban wanra ban yo yang ni ka borsen syar la dala syatiet no da kapisa hato kata kan wanra ne em ya ka sorkar ka ban penkia ya kari haga jing stu jong pi kat kum na ka Bible ka dei ne em ka basniu kat kum ka Bible kublai sibon ya ta ka jingkeli te gene ka jingkeli kalong ka bang senat ba bat ngayu iru kitu kinong komen mo don ki baong ba singobaya pan shailem ru kalong kumno la dangi pendon kam da kapisa for election thet da kapisa tikeni ngalaban ong kabalong kapasusi tam gari kani namar ba pi kasenchar khadar kadai kawa omla ban thet da kapisa namar kani kadai ban yat da ka jing shania da ka jing i hoj ning kong ublai tang bau lo ayeng iki briu ya kabor tikum ta la da kan ni ka sinchar khadar kayat no da ka ba di batit te kalong ka ba susi bat kalong sisa ke ka ba ka jat penriu kan sajot sundon kadai te ngin pe khendiat mo ke ka ba ja sepang wei briu badu tau dei mo iso dei kunjung isak
But wisu dei ukun jong Isak ubadai banyo ka blessing ka jinggerku baning kong dei banyo mo u ya gani. Teng lawan ong hagani ga ri jongiru se bon mo ki badai banyo sisai ka jinggerku no blai. Henrei na ka dau jong ka jingkwa jong utangnya isuk isarwa cibol but iladino ya ka hok jong i ni nya pet kenya te kene mo pastor Hebrew kalau nong ka khat arang tu hi kene kalau ka bas ngusi hadu kata-kata ladang ihab ngansa keren kenya dengan pule suai kene ke ka baya jabat uneu briu na kene ke tin jong blai kalong kumne Hebrew kalau nong khat ar ka khot ngan pule ka ba khat ru ong kumne kumu iso ubana mar kaba chisin bam jing bam uladino ega jinglong menjong u kot kat nyo namar pitip bahadin kata wat haba ula kawa ru ban yo ya kata ka jingker ku lakan tait no yo u namar shem la shem jaka ya ka jing kelaba mot la ulawat de ka jing jau umat ladangi ladino ya ka kabut jongi let's say da ka baki candidate ane mano da ka ba su ai ka shan ka bam la ne ka pisa kendiat ladangi la le kumta ngin salong kum iso ngin sayam hadin te la du mentoi su te nak ka dau ka bahaban bat ya ka hok mo pastor kadai tang dai ne simpri kti kadon ka hok kane ka bor ka bakrau banwan ra e jingker ku dei tang yanga tang yangi menta ki khun hadin pateng la pateng benriu re ladangi dino ka jingdu kolong kumolong iso ka pateng jong uru ka jot no nama uladino ya ka hok pat kumta mangiru ladangi dino e kane ka hok kabala ai ublai kene ka lat jengi ban shon da kene ka kti jongi ladangi dino e kene kabamot kalong ka susi haduk kata-kata tengala ngilaban kendiat mo versus kendiat mo tenuksa sakawai pat kenuksa kumangai iwat kinong komenru wat haki secar kadar ki ong judas judas le ayu ngala pule mene ktin jongblai bo judas ujudas kidon tu kiruniam kibab yale kumno mo ban pengop ban yo ban penyap yu jisu te kum tau judas namar ba ka jing kwa jong u ya ke lai focus bai rupa bat kum tau la dino yu kanran bat ke jing im jong u ko ba khadu kolong ula pasino yale di kadai te kita kiruniam ro kilong ka bas neu hadu kata-kata badu judas ru hadu bo jisu ong kala bahan nai ka kumno bri kadai te mangiro ladangi dino ya ka ka hok ka bangila don ya kata ka jingger ku ka ba krau ka jing im jongi da ka mangi hingi don ka ikhtiar haka kti jongi hangihi ka don ka bod jo ka jingger ku ka don ka boru ka jing tim ladangi bakra kadai na ka daw ni hapan long ki bahusiar namar ba ngi de ki atat ki ngi de ki kun jong blai pat ni don ro ke ikhtiar te ka ne ka dai khndiat pastor ka to khumlei sibun pastor kata ka ka ba phila ai ka jing panchai ka ba sotanat hadu kata kat kum ka ka ba ka tien ka job lai ka kren te kani ka long ka ba ngaro ngasutho ba ka jing riuspa ne ka jing duk jong kari ka jing roi ka jing pa la ne jong ka jing mans jot ka jing poisi ka jing jot la ne syakata ka jing roi ka ba parum pare lani sekta kajing duk tasam kajing man ksau kamala banong mo kagtien kasi man ksau mut ani kadiktin kaba sya kamut bomlong te nang taru kabanwan ra ikata ka jingyadei kumki nong rap ru kaban kalalong mo kumangi kiwigiri kumhari Amerika kinong rap kidei kibari uspa rehang ni kinong rap kidei kibaduk tam harga jing sya ngalak banong te ban yu kata kumangelios ngau naga ktien ko jomlei banginom dei ban ditador ya kani ka ikhtiar lani ya ka bor mut ka jing pen khya lani ka jing pang kamut ka dei haka kti jong upaj ba kumno unsim ya ka rai ba start lani ka rai ka ba bit lani ka rai ka ba bakla ka bang la manong lana la sim ya ka ba dei kamut kinom sya thiet no
lani kinom ditat no ia kata bor ke ikhtiar ka jongki tege ika banga don ban ong ru kat kum ne ka tien ka job lai phi namar la ngi di no lani ngi sathiet no ka Bible sap hang ni ro ka Kristyan naga city ka ban nengkong ka jong u Timothy naga lanong ka ban riu ka dekat waspo kani ka ba sathiet de ka pisa ia ka hok lani ka ka bor ke ikhtiar u blai wong kum ni Namaru thiet jong ki kenja ba sniu baro long ka ba ich sebai lani ka ba ich spa Hai kemud ladangi ich no ka tu ka ba tang sipor ba sya penbit tang sipor kanwan ra mani ka jingjot bad hang ni ublai wong ya ka ba kum kata hi kiba kilaya be ka yalam bakla yaki naga jinget Hai nagta su kong kum no bat ladung yaki daki babun kijing sausi mutkan wan ra kijing sausi hamba hamba ngiladi de ko mu isu ko ma phila ong mong so tenat te ko mu judas ru ukwa ban yo pat kijing kelamut ko molong isu la ni judas ru la ni ngala manung kiwe ru ko mangiu i ka bible kiba di tadorno yala ka jong ka hok ka ikhtiar ko molong ka kitab proverb ru ka ba khat sau la nong na ga dekat ka ba lai pu sau ka hok ka kentiu ka jait ben riu Henry kata ka jing bamsap la ni ka jing le boman ka wanra ya ka jing jot ya kari te ka jing penkhya bat ka jing wanra jing pang ka dei ha ka ikhtiar ne ka bor jong pai ba te pasa ni ka por ngin ya sa ka we pat ka banta ha ka jing ya dei bat ka ni ka jing penkhya te ha ka jing so thu ka jong phi pasa ka ka ni ka bor la ni ka ikhtiar ka ba ublei ula ai yang iki paiba la ni ya ki briu baro hakari ki ba yo komuni ka lat ka kabu mo hang ni India jongi bun kiri kim nom yo kum ni lai no tangkat to kan ni mo kum i Amerika wat kiri khawbor kum ka Rusia ka China kim yo ki paiba ya ka ban jiet lai lut ya ka ban penlong ka sarkar dau paiba te PPUI kumno kata ka bor ka ikhtiar ka ban yo sya ka jingpen khya ka sarkar lani ya ka rihi baro ka we ka ka jubab ka ba paiba udai ban ai kat kum naga tien ka joblei ko mo blei ula penkup bor ka kata ki ikhtiar ka ba ha ka jing im jong paiba bo udai ban le ka banta ka jong wei po wei kalong ba ki dei ban bat scam ia kata ka authority kata ka ikhtiar ka baki don baki mdai ban ditat ko maong mane baha baki le ia kane bat ki dei ru ban hikai ngalaban ong wada hing sem ru nya ban ye kren ia kane hoi kam dei ke bangi kren ke bas ne ki wei pat dei kalong ka hok la jong ngim dei ban di kata kalong badon kam hadu kata namala dang kumong mane la dangi bakla tang ci second ni bakla ni ladu sundo tenak tak tahu ni haban long ki bahusiar hadu kata ladangi puli ne kene tin jong blai bi bakumno kene ka rimo ken yo iga jumpen khia na blai ru namar ko ong mene ba blai lo ai hangi ki briu ia kene ka perthai ban pech ban sanchar ya ka hangni kene ka sam ka balai pholai kene khat ka ba khat ar ko ne suk kata ka judge ben riu ka bau try ulong ublai jongka bat kita ki briu ki bau legit ban long ka jingyo kenti jong u suk kata ka judge ben riu ka bau try ulong ublai jongka neng kong kap kam jong ki kumang ila kren mene ka baning kong kalong baki paj ba kiri ban sung thu pai wei baya kani ka ikhtiar la ai do ublai yanga ka baning kong haban buram yo ublai ngaban IT show blay ngide ban long ki jong u bat habang ile ru ban ai kata ka jingkershan ne kata ka tep kata ka bot kumut ni haban bat ye kata ka ka bo blay lo ai yangi ngim de ban pi kumolong adam ne ye kren mo ba haba u blay la ong yu adam ma men page me ban sanchare ke ne ka perthei men page me sanchare ki mrat ki do khai ki sem ki mrat baro sanchar ma me handai naga daw jong gajing pensoi jong setan ula ko ngu bad haba ula ko ngu ula du no ikhtiar te menta kala dai ka pori ka ninga jala jong iru ban restore no eka ban penkhia no eka hoj ublei le ulong kum ni
ublay ulong ready Hoi. kachong sangi menta kumno ngin le Hoi. kadai ka banta jongi menta bangin ngin kino na ka bayo tia ngin kendit no na ka jingbi si mdei tang ban ong yano baro hi hakipor ki bala dep ngile da ka jing bom tip Kadai. let's say what laban ong wat ka jing im jonga ro ka por kam tam dang khna su thu Kadai. la shule ma dai mata ba ya shu ya song shet ba ya shat kibri bong kibri ya tep cheta shu ya nyom be chetu shule kulumar che song chit to badadin sababe tengim kwa shu bangin babe na kata kata ngi haban le de jing start ngi haban bot de jing start ngi haban le de jing start ka bau ble lo ai ngi nang bakan long sha ka jing pen khia ye ne kari Hoi. ba Ta. ki jongi Hoi. Ta kublai sibun pasa ke kamba pila ai ka jing pensyairu. Ti ke ka ba ngaru ngasutu ka de kani. Kumba tian ka job lai ka ong ne ki epsas kala nong ka ba san ka khot ka ba khat san ba ngi de ban khmi ba ha kumno ba ngi de ya ka ban le la ne ka ban ya la ne ka ban ji. Ti ke ka ba ngasutu su hang ne kumba pila pensyai ne tian ka job lai ka long bau blay ula ai yang ni ka mon lai lut kumba pila Hai. penkan mau yu Adam ne ke kitab Genesis kumba blay ula bu ha ka por ya ka bahaba di ka basni yu ding jong ka jing yap ba yu ding Hai. jong ka jing im te blay ula ong yu Adam mejit ten re ba ula jit pen man yu ding jong ka jing yap te kala yat ka tu ka jing tim ka bada ki pateng ki benriu tat hadu bau try Jesu ulawan ya kaban siu spa ano na kata ka jing tim tegei ka banga yo i kat kum na ka Bible kalong ba upai ba haba ula yo ya kani ka hok kani ka ikhtiar kamtam kum ha kani ka ri ka ba ie ka jongi ka India te ngidei ban nang ya kaban penon kam ya kata ka mon ka ba light lut ka ba kari kala ayangi kuma pilong mene ka anyru mo jingsha ba pin satit te ka pisa te kata te ka debe an kum karul ka anjong ka election commission ro tiga i ka bang yo i na ka Bible pat ka ong kum ni larangan puli na ka kitab ka jong u Joshua ka ni ka long ka ba aposau ka khot ka khatsan pe hang new nu sekri jong blai wong to jit pi ha ka ni ka sni yano pin jit la yo try wo blai ne ya kita kibadai kiblai ka bangala manong hang ne agari jogi stnat khasi ki jong kiblai san snap ki jukot ye kini ke balai abor ke nom sosial ke balai abor mo da ka burom hot ni kren dai bangi benya no ki juong ni kitu ke balai abor ke balai don bor ki ba ak ba he mo bangala manong ki jong kiblai san snap teng ni ka tin ko jong blai kong ba to jit pia ka ni ka si la pinjit yo try bo blay bo sisane pinjit ya kita gi blay kai kita gi blay amor kita gi blay gi badon sya kata ka we pat ka benta te ge ga bang adon ban ong ni ka por ka kum ka tin ka job lay kalong ba ka jing pen khya ya kari lani ka ban wan ra jing pang ka jing ker khu lani ka jing tim ka dei ha ka bor bat ka ikhtiar ka jong upai ba hi wala yo ya ka ni ka mon light lut ya ka ban sim ya ka rai ka ba day ne ka bom day ta kublai sibon pasal sa sien pat ka e ka ma phila wan ra ki khot jong tin ka job lai te ngin ya sa ka we pat ka banta te fidon ayu na ka liang jong phi halor ka ne ka banta jong ka jing im ni ka jing yap la ne ka jing pen khya ni ka jing pang ya ka ri kum ki pai ba kum no ki dei ya ka ban sau thu nang ni sakma hai te kawai mo ngan su kwa ban ya thu kindiat ha ka ba dei bat ngai ngo blai ngayo ban sakri ke ni ka kam jong blai ru mo hoi te babun ki breu ha ba ngi la ai ke phone number jeng ki te ki don ki ba phone sibon ki ba pan pang ye ka min sim jonga mabun ki ba phone yong ba ni pastor kala king ke kli la dap ram sim jinja le ke ru ban sa ke jing pang ban sa ke jing kerdu ti hang ning su thu mta ka don sa ke jing pang ka ba khrau ya ka ni ka ri khasi jan ti ka jing te kala dai ka por sa chi sen ban pediang no ikini ke healing ke jing pen khia jong blai ka dei da ka bangi pediang da ka jing start jong hi
ublay ubalong ready ko maong mane ublay ukuloi ban pen kia rengi don kamangi ban pen kre yele daga jinget ka bas kem bangi de ban don kata ka bor halo laderu bangi de ban priang ye kani ngim de ban du ye kani hoi te kalong ka jingkentu ya paro bakum ki pai ba ngihap sisaban pai soblay kalong nganchu ai khendet tok ini ka history le ne ka story ka ba ja ha to ka por ba une hemaya ula simene ka kam kum nong yalam mo hadin bagani ka judge ben Israel ka terkong to por bat la penjat ke temple nang ta la pen prai ki kenro jeng ke Jerusalem bat ke ga ba jahang ni habaki judge ben Israel ka terkong bat kum ta la mi Ezra lungdo syakri jonglai bat une hemaya ubalong unong yalam u governor bat unong susar hang ne bat kile kumno swaba ublain pen khia ekari bat long gani gari khat ka ba khandai jong ka kitab jong ne hemaya ka ngan puli tang ka we gari khat na ka khat ka baning kong bat ha ka ba arpho srau sni kilaya lang da ka ba sha jing it bat kup jan berni bat kide asle khandeu de kile gumno swabakin nama kila su tho bakala jenjar pal ke jing im jongki bakar ri jongki kala long ka jing le ran hadu ne hamaya wong kala long ka jing ri khi ben ya ka jaj ben riu jongi tikum ki kristan mo babun gede ki kristan ha gede jala ga jongi gede ba ngai joblai tenga khot gede ka por ai ngin le e kata hoj kani ka kren ha ka kitab kabarim bagi hab banda sle de pe gumta mentang im dei gumta ndei ngidei banda duai lada long kepala lemo lada ngisa jin et kanda biang bagata bangin don setaka jingkit kli na kabantang kari berka jaj penriu menswa kan mau tegi porba ngam pada sungtu bahamo ni perkat nyong i satu kartu mat ale kito don se ki bong ro balai pipen batai ma pi ya gani ka kam jongi kalong gumne ki paj ba baro ngidon ka ju ka ikhtiar kadai baro ngidon ka ju ka ikhtiar msem la ai tamre wat itu bru bostat le labnong do kandidat umla re ban tep arlai bot ele kadai ngidon ka ju authority phimla ban tam tenak ka daw mangiru wal ngidei ki sigri jong bleru ngidon lo ka banta hakre ka bantang ya kaban jit ya kaban pediang ya kaban mo ban wanra ya ka jingkhia ya ni kari kum ngelabu mentang ni tendai ngi don kamru ban le kum ni kum malong ke ni ke jialam jong une hamaya bodai unong yalam nong sisar ka por udai governor handai upan long ru ka jing duai per ka jing sha jin et ban pai so blai ban IT so blai ya ka ri per ka jaj ban riu parang tang si i ya ka jing pen khia ba krau ya ka ni kari khasi chan che ka jong to kum le chibun paso ka basutanat te kani kalong ka ei ka ba ni sautu ya ka jing shisha ba ka bible ka dei shisha kata ka tien ka joblei ka balong kanong penbek kanong hikai kanong peni kanong kedaulanti ya barok kita gibriu ki badon shisha ka jing sautu ka babha te nagaleng jonga kumala kren ha ka bible na ka city ka ba ar ka jong timothy ka long ka ba lai na ka khot ka ba khan riu khan nyo mo long ba ka tien ka job le ka dei ka ta ka bala persat men si hoi ya ka ban le ka mno ya ka ban ai ka jing hikai nang ta ya ka ban ai ya ka ni ka jing snake ya ka ban ai ka jing penbek nang ta ka ban ai ka jing kedau lenti ba kibriu ko ba kibriu ko ba kwa ban but ya ka hok kham tam e ba kin yo poi ban pendep ya kita ki jing le ba bha baro te ga i ka banga nga su thu hang ni kumang la ya kren ya ga ni ka jing pen khia ya ka ri kumba ka bible kong bo blei un sngau na beneng un map i ki pop bat un pen khia ya ka ri te nga kwa i ka ban keliru bat ban yo na phiru ha ga jing ya dei kat kum na ka tien ka job lai te kumang ila ong kham tam hang ni ha ka ri ka jongi ki pajba ki dei kita ki kenrat mo kumba ngan ban biang kumba la deb ekran ki we kumta khamtam kum u dr Ricky Jason kon wong ngi dei ki sakri wala ngila dei kita ki MP lani MLA lani ki MDC
lani kino ro kirang ba snong belajar kerteng kumta ngidei mangi kisyakrip yau pat ba ukot bagi kenrat namar kidon kata kabor ka ikhtiar te kuma pila ong mentan mo ba mangi kisyakri jong blai bakran menero lada snow brew duna tang sibot na unukuti jong ane na ukuti jong pila long arbot ru lajop lani watang uni way bot na ti jong la job mut ka dei ka ba sisa bagi long ki kenra te ka jing su thu ka jong pi la da gibriu sai sin pat nga kwa ai kan ong ya ka ni la da ki jip ya ki no ki nong sen sha klem da cher kerteng re kentup baro nado orang basnong ni UMDC UMLA ni UMP dakaba susah thit nani susah ya lam bakla hato ka bakum katakan wan lam ya ka jing kya ya ka ri ne em kane kan wan lam ka jing yam hoi kan wan lam ka jing yam ka jing babe hadin hoi bat ban siwi ka toro kala tiga ka mot ban ong golong ba baro mentangi don kam mo hoi ban long ki ba kendit no na ka to ka jing long dom ngam dai bo ong yano lese ngah ke por bala depro namar ka jing bom tip sengi shia tep bot namar ba ki bru ki le tebot don ki por bangim ko le ngim le di mentakam dai su kumta nilai ya keren na ka por bakani ka por ka dei ka por bangin yat jaga jing sai om su haga jing dum ngila dei ki kristan ngila dei ki kun jong blai ngim dei su ki kun jong ka jing dum ngila dei ki kun jong ka jing sai ngi habban su thu kumalong u Daniel mencar haba ulong u bru jong blai ulong ru uba su thu ya ka sencar kadar kadai haba blai ai ki vision haba blai ai ki dream u interpret dak basyai kedar namar ublai u ai kata te mangiru mentakal adai ka por bangim dei man ongga kitin jong blai ban chulong ki kita ki bala long la le kumba hok palat le la pop palat ni dei ban yat kat kum kata ka bo blai la bu yangi kat kum ka kitin jong blai pastor la long kendiat ngan chupuli kani ka bang sat pule man ka por ne ka city ka bening kong ka jong u Timothy ka lonong ka ba ar hang ne hang ne kong gum ne nga kentu neng kong na marga taban penlong kijing kerpat kijing duai kijing asat kijing aingu na kapanta ki breu baro na kapanta ki imbat ki bakrau batri baro bangin yo im kijing im ka basuk pat ba jar ha kijing rublai bat kijing sida baro kani kalong ka ha bat ka ba priang hon hakmat ublai unong pen im jengi sachi sen ngan ong bi kani kapang sya ka mensimban yo ibe ki beriu ki jenjar palat kadai ngimla sya kadai lalong ku Moses mensuamo ama don po Egypt aba ki sya le ben sya nyon ben omla sya bat kum ta ublai lo penon kam yu seino yakina Egypt panai chakari ka batut ka dot perkangap ai ngi ru mentangin mi no na Egypt kadai ngin mi no na gajing long brau namar boro sikatang ila long brau mentangin nem long su kim rau ai ngin long ki balait lut namar ublai la ai ngi gajing lait lut ban son mangihi ban ai mangihi ya kabor tingi kabor ka song kti jongi te tongin nem lait pasu sikajing long brau ngin long ki balait lut no mentang hot kub lait sibon pasa ke ka ba philapen i na ka tian ka job lai te ki perlok be i ki ba ju ngap ju page lengba kenika channel te kuma pilih osngau i kenika jing keren tongin long shisha ki ba start ki ban pelaj dalade yalade na kata ka jinglong mrau ya ka ban Aisyah ya kata ka bor ke ikhtiar syaki briu ki ba ki ba hok ya ka ban senshar ya ka ri ka jongi kumba ka tian ka job lai ka ong sa sian ka kwa man kan mau ka ni ka por na ka probab ka ba ar khandai na ka khot ka ba way ar lai hang tu ka ong bahwa bahok usen syar ki pai ba ki chat kamen henrei haba u riu seniu usen syar ki pai ba ki yam bat ki ut ki len yar te hagri ka por kumbang le ya kren ya ka ni ka jing pen khia ya ka ri ka syong ha ka ti ka jonga ka jong piko ki paralok be iet ki pajba baro jong kanika rilum khasi jantia ani ki paralok garuru ki ba sauthu lengba kanika jingkren ka jongi ka por
bangi de ban penkhia himangi ko mau blei la ai ya ka bor ka ikhtiar hangi kumno bangin jiet ya kata ka ei ka badai kumba ka Bible ka ong to jiet pi hagani ka singi mungin jiet ya ka lenti jong ka hok ka jing sha kumba blei ukwa te pasa ni ka por swa bangin sange eno ya ka ni jing ya kren ka jungi pidon ayu sa khendiat ki kentien jing seneng jing kentu lem halor ka ni ka jing penkhia ya kari da upai ba te to kublai siwan pastor ki lara gede ki bahing sem jongala ni ki kur ki jaj jongala ni ki polok bro ki breu bro ki nong sung sunong baro nga kentu ni ka por kala dai ka por ngi sisin ngaban sisin ngila thach si sa ban long ha ka jing long brau ngi de ban long sha ki ba laj lo no ngina yo sha ban ngin yo sha ban yo I ba ka ne ka ri khasi jan tia ka jungi kumong ka de ka ri ka ba tip breu tip lay kari ka ba don burom kari ka ba dap ka ba tuit mo kita ki wa ki ba siam ki ba bang ki ba tiang te ai ngin penne ya ka ne ble lo ai ka ne ngin pen jot chu ngin di su ya ka ngin di su ya ka mo pasal ngin pen long ban penne ka jing itnat ya ka ne kari ble ker khu mo hoi to ko ble chun pasal ki jing ai men sim ka jong pi te ki perlok ba iet ki paj ba ba iet ka ba jupek lang ba ka channel sak khendiat pat swa bangin ya duai ka ni ka por te to blame ker khu ye phi ngin long ki ba start baro compare langi long ki kristan ki bom long kristan ru ublei nyau silang khamat henry to ngin perkhat ye kan ka we kalong ban le ye kata ka ba bha ye ka ba dei kumba ublei wong lada me le bha me khamla ma me te ka jingkhya bat ka jingpang ka shong haga ti ka mon light lu jonga jong pi we pe baro tegan ka por ngin ya duai baro kitu ki bakwa ye ka jing duai ngin ya duai hagan ka por te paso subha yalam ki jing duai baro ka di bakwa ki jing duai phila ban bu ka shadem ka jong pi ngin ya duai ka ni ka por to ngene duai ai ngo ye me ko pang ye ka ne ka jing kren ko pa ye ka jing pen khia ka jeme ablei malong blei si sha ba pen khia ye ka ri ye ka jaj ben re baro ko pa kita ki ba pediang ye ne ko pa ka ne ka jing kren ka mangi kren ko pa ngada duai ko try ablei jonga kan penchai ai men sim ko penchai kham bha su su try ngada ker khuno ya baro ki bi I video sngo ka ne ka po try ngada duai ker khu ka ne ka ri khasi jantia ker khu try ka ne ka jala ker khu try ka ne ka ri india try nga ai ngo eme try mela ai kat ka ne ka lat ka ba ko pa nyai ka burom cheme ngi kerku ye baro iki ying sem jugi briu baro ko try ka ba kodor ko pa be ichunga jingpang jing stombro ki no no jing e ko try melong blai nong plai nong pen khia nyai ka burom cheme ko try kine bro ngi dwai ngi pan haka kerteng jong jisu nasret ngi dwai amen amen te perlok pe iet ngin saya sempat hakawai pat ka jing kren te lar pidon kam ki jing duai ru philaban pek lang ba kini ki phone number kuma PUE haga screen lani phila ban wan sini ka jaka i priang sobhai pi baro kani ka pli ap so kanta phila ye ka ban yo ye ka jing duai rangkat bat ngi haga ni ka jaka to blain kar khu ye pi baro